ya roi trai se sen pat ngai ku ble phi baro ha ka kerteng ka bathiang tam ka jo Jesu te ka jing hi kai ka banglawan ra shapi ha ka ni ka sngi ka dei ka jing ong wan lane ka jing khot wan te ngin ya phai be be cha ka tin ka jo uble ngin ya pe na Matius kal nong ka ba khat wei ka de khot ka ba arpu fra ayu ka Bible ka ong tu wan hanga phi baro ki ba that bat ki ba khia ka jing ke te ngan penjem ya phi ka tin ka jo uble ka khot cái này cái jing khot cái này cái jing khot ka ba kin jaman sim nama ngai idan pon ke ba don happening kata ka jing that ka ba kin jaman sim bat ka tin ka jong uble ka khot ka ong one how Jisu pin yo ek ta ka jing ja that ka ba kin jaman sim te ngala pet thop hai ka jing long jong ki brio ha ka ni ka parthai ngayo I haba hang ni hapo snong jongi haba urang ba snong ulak pha ban pertas nong bala syai on sawan UMLA lane UMDC ba urwan ban ai jing ai ngau ha na kam ta ki bedok te ngayu I ki ba pon ki let ban ya yang dau lain ki let kloi ban le chimi te ki ki ba tau MLA ulawan ra ban ai shi te ki brio te hanrai habaya phai pachak tin ka jong uble ngai idon bon ki bre ki badan hapadeng ka jing that ka bakin jaman sim hanrai habak tin ka jong uble ka khat ka ong wan ngan penjam ka bamot wan ngan pen sting hanrai ki babon kim da shim khia bat kim da doni ka jing shania ka bas kem bala da wan chisha hau jisu un penja shisha ka jing that te hanrai ngakwa ban ong ya phi lada phi wan phi yo shisha ka jing that let's say don nap deng jong pi kia namar ki khon ki jong pi ne pi kia namar ulok jong pi ne pi kia namar ki parala ne kmela ne kpa bat kumta ter nga ong ye pi wanda ka men siem baro wanda ka do not baro hakmat jong Jisu pin yo shishai ka ta jingja that ka ba kinja men siem ba ka tien ka jong ublai kam shem la shu khot kai henre kala khot da ka ba shisha bat ka tin ka jong ublai kam jukran kai ngadai ka brio ka ba hisien bangala puli ka tin ka jong ublai nga nget bet banga shania bet banga le bet bat bon sien nga jung mat iki kamba ha ka jing em ka jonga na mabale na banga don ni ka jinget ka bas kem dei na mar ka ta ka daw nga penchlor ye piru ha ba pi puli ka tin ka jong ublai ha ba pi le ka tin ka jong ublai don ru ye ka jing shania ha ba ko ong nget simple te kanwan ra ka jingkur ku ha ka jing em ka jong pi ha ka jing shisha ka ni ka jing khot ka ba kin jaman sim harenga kwa ba ne tho ye pi ba la don chi sien ka we ka jing ja ka ba shisha te ka e ka ba ja u don uta u we brio te uta u brio uta u brio dei u bala long kristan uta u brio dei bala long kristan te ka don ka we ka jing alap hako we jaka bat uniu briu pat ula husngap kumto ula husngap bat haba usngap uyo sngaw ba uta unong ya lap ula kren ya kani ka benta ba ladap hi wan hau Jisu un pen sting ya kata ka jing that un pen jam ya kata ka jing that bat uniu briu ru ula kemau ya kani ka ka ba uniu unong ya lap ula ya lap ba ya kan ka benta ka ba ong to wan hanga phi bro ki ba that bat ki ba khia ka jingket dengan penjam ya phi te hadin katu ka nepor uni ubriu ude nong rap te ka ba ja ulet chapo ka penthor ka jong bakala dei ka ayom ban ot yu kuba te hagi tu ki por to mdei ka por menta te wat chnong ndong ayu I ki ba bon ki la ya kit da ka kali te hre ha ki por pat ki ba menchuang ayu iba ki brio ki haban kit da kamet kim don kali ha ki por ki ba menchua ki ba don ru ki dei betang ki brio spa dei ko mentate ki la shu reserve bat ki la jia pen kit da ka kali hi na mar ka perthai menta ka perthai ka ba khamsuk te haba ula kit yo tau ku ba te ula khia ba ka ta ka jingkit bat haba ula khia ula kan mau liak yaitu I benta ba utu nong ya lap ula keren ilaken mau ba oh lada khot yo Jisu
kabamot ujisu un sawan ma pensting ni ke jingket te ula pencet no akan dau ya yau tau kuba bat haba ula pencet yau tau kuba ta hapo kendau te ula duai simple bet ula shuang bet jisu ngala yo asngau ba ula don utu wi nong ya lap u ong ba lada ngi kia ka jingket lada ngi thu hame lada ngi wan hame ha ka jing duai ta bomot men sa pensting te lang dap kum tahi ula amen no hi kat kum kata ka jing yathu ka jong ta ubriu te ha ita ijing tlat ijong u ha ita ijing sngoth i barit ijong u wat ada empat long kristan ru te andala dap na tapat ula prakhat danga kit menta tengan sa sting kanika jingkit ka jonga te ula shim ya kata ka yau tau star ula kit biang bad habala kit sngo pun ban ba kadang kiai kumju te kat ba udang prakhat ong utu nong yalap imat ula shuthok ula syukran biet uang bala da khot yau jisu kamot la da wan hau jisu ha kata ka jing duai kamot ngan sa sting te henry kum no pat ngaklem sting te henry kat ba udang puson hi kumta uklem pat kot hi kata ka jing puson ulo wan uwe ubriu da wan uwe ubriu tau ubriu ong pikia ane ngan yarap penkit lang banga bat uta ubriu ru da ka bakmen ula ai ken kilaya phliu ken marsteng da ya phliu marsteng te lasting te hakta hi ka ju ka por ka wan ka jingkran na o mensim jong ublai ba haba ki khat yo blai kamot ublai uwan direct da mo uhi hanre ublai uwan ban rung lang ba jong ki brio pat kin yo ban yarap ya u bat dei hang ta usa snotho ba pleng kaktin ka jong ublai kam shem la kran kai haba ukhat ublai uyo asngau bat haba uwan lang ba jong ki brio pendon kam de ki brio ban yarap te nado kata kapor uni ubrio ulak lalong pat ubrio ubang nget yau blai namar baka jaga kamba hu balai ka kamba ka jaga hu marsin khot u try ru ula jubab da ka ba upha pat da kita ki brio ki jong u wan ban yarap ya u kadaw kalong ba da ka jing sngur ha ka jing shisha ka ni ka jing khot ka ba kinjaman sim kam dai ka jing khot ka ba kinjamet ka ba ujisu ong wan hangangan pensting ujisu kwat ya kan ka bakin jaman sim hanrai namaru ni ubri ulong ubas ngor ka do nuot ha kata ka jing pam pat sngot ho ka jong u te hanrai ublei ule wadia ka taru bat ya kani ngaru ngalamat teng haba ngalakhia ngara ki e ngaju khat yo jisu ngaju ni jisu ngapat pelato pha se jisu ya no banwan ban yarap yang ngala mangakhia bat uju pha ya nga banwan ban yarap mano tenga kwa ban ong pi ha kan ga benta ke jingkhat ka bakin jaman sim henry kwa ban ong pi landa pi nang banwan sha ka jingkhat ka ba jisu ong to wan hanga wat na ka benta ka met ka jong pi ru un pensting ya pi klempep lada ya uni ubriu lada yanga ublei ujubab ong yang ngawan bahaba ngawan haki jing duai haba ngakhat ya uru ujubab te ya piru unjubab te henry kamtam nakabenta ka ba kenja mensim namana benta ka ba kenja men kidang don kilok ki jor ki jong pi ki ban yarap ya pi henry nakabenta ka ba kenja mensim te ka debit tang la da pin wan hau jisu namar kata nga ong ya pi yo pi tat palan yo pi perkat palat na mata ka yeng ka sam pi kuslai palat kata ka jingkit ka jong pi ka kia palat wan ha ujisu da ka mensim baro wan ha ujisu da ka donut baro de tang ka tahi ka balaban penjat that ya pi shimse ya ka nuksa na uni ubrio ubadoni kata ka jinget ka basngor bat kumju ru nanga ngalong ka brio ka banget be simple e ka tien ka jong uble hi simple at ho nget be le bet kamba ru ka jaben te ka kamba kan ja ha ka jieng ka sem ka jong pi bat pin ma chi shai ka jingja that ka ba kin jaman sim te ngini apai pat menta sa shakawe pat ka benta wan sha ka ban lat im wan sha ka ban lat im ngini pe Genesis kal nong ka ba nyau ka khat ka bening kong nyau ningkong Genesis nyau ningkong ini apa ayu ka Bible ka ong nyau ningkong ko ong kum ne Deu try ula ong hau no wa to kelet mami bat ka yeng jong me baro shapo kata ka yeng na ba ya me ngala yo I upo hok hak mat jonga
ha kani ka peteng benriu kani ka jingkot kamde ka jingkot ka bakunja mensim kani ka jingkot kade ka jingkot na ka benta kani ka met na ka benta ka jingim tamba kani ka jingkot pat kade na ka benta kita ki bala yo pen im ya ka mensim omde ya kibom pat yo ya ka jing pen im ya ka mensim te ka jing thu ka jong ublei hi na do Genesis ulat mu ban pha eu Jisu ban wan chakani ka perthai ti haba ula yo I ba ka perthai kala ot plak da ka pop u Jisu ublei haba ma benga ublei haba ula yo I na beneng ba ka ta ka perthai kala ot bat ublei umpat kwa ban pendo pendam no ekani ka perthai na ma ka jingthmu ka jong una do Genesis hi ba un sa pha pat yo Jisu bat haba ula yo I ya ka yeng jong Noah ula yo I yo Noah ba ka long ka yeng ka ba tip yo u ka ba it yo u bat ni yo I hang ne ba ublei u khot yo Noah namar ba kampat de ka ta ka por ba ka jing im jong Noah kan let no na ka ne ka perthai te de na ka ta ka taw ba haba ublei ulat mu ban penchlei no da ka ya ka perthai hi bar ka wei ula khot sha ka ban pelat im ya ka ya ka do de ya ka mensim kani kap krani ka mensim hanrei ya ka do bat haba uno waru ulas ngau ya ka sur ka jong utrai ya ka sur ka jong ublei ulale bat haba ulale ula yo kata ka jinglat im bat hadu kat kini gisngi ni saroi hadu kan ni dei lengba kapateng benriu kabahiar pateng pat na unowa bat kumta ter namar baro kila ya yapload ha ko to por te hanre lengba ka yeng ka jo unowa pat la roi biang ka perthai kat ni te ka ka pangakwa pan ong ya phi halor jo ka dika benta ngakwa pan ong ya phi lada ublei udang ibit yang i bangin im ngin sa ha ka nika sla jo ka nika perthai lada kawan ka nem sniu ni la kawan ka jing yap them ne lada kawan ukhnyu jumai ne lada kawan saka ka ru lada ngi long hi kita ki ba ublei uyo I ba ka hok ka jong u ka don hangi lang ba u Jisu ka ba mun on sakhot yangi ban pelat ya ka nika jing im ka jongi kat ba udang ibit hiengi bangin im hanya sla jo kan ka perthai lada jasa ka ru wat nom ki khuslai namar ublei un sakhot kerpang ya phi kum ba ula khot kerpang ya unowa sha ka ban penlat im ya kan ka met ka jongi kat ba udang ibit yengi bangin im hanya hasla jo kan ka perthai dei namar kata wat nom ki khuslai ublei un sakhot ublei jungi umpat kela udang long bai uju hi menen menta bat chadu ki babam jukut namar kata kumba ula khot yo Noah ban lat im ya kane ka jing im kaba ha kane ka perthai sngi kumta un khot ya kita ki ba don ni kata ka hok pa jong ublei ka Bible ko ong kumno ko ong deu try ula ong ha Noah tu kelet ma me ba ka yeng jong me baro chapo ta ka yeng lieng na baya me ngala yo I uba hok hakmat jonga ublei ula yo I Noah ba ulong uba hok hakmat jong ublei na markata kala don kani ka jingkhat ka ba kerpang ban pelat ya ka jing im jong kani ka mat amdai ya ka mensim ten re kani ka jingkhat kumbang ngala ong shakmat ngan ban biang sa sien kalong ya kita ki bala yo im ya ka mensim kadai tang kita ki ba ya ka hok ka jong ublei kadai tang kita ki bala yo e ka jing pen im ka ba shisha na ublei ki bom shim na le kai ya ka hok ka jong ublei kan don ka jing khat ka ba kerpang kum ba khot ya no kum ba khot ya Noah ba ka jing jong Noah na markata kam juleno ka jing shakri ka jong ngi yo ublei wat ju shep tieng ka mat wan ka nam snia ka mat wan ka mat wan ka jing yap tham ka wat nom ki khuslai na mar ublei jongi on sa khot kerpang ya kita hi ki be u on sa khot kerpang ba ngin lat na ki jing ja ki basnio ha ka ne ka perthai lada umpat ibit yangi pan shim no na ka ne ka perthai onam sha yangi bangin chu yang am jelap kum kitu ki breu ki ba pop haka porje unowa handre kumbo ula rikendong unowa ula khot cha kata ban la im kum tahi un khot yanga bat ya phiru amen teni pet pat menta
ba sakaway ka benta pat wan na ka benta ka jing pen khoi ya la de wan na ka benta ka jing pen khoi ya la de ngi pe izaya kal nong ka bening kong ka dokhat ka ba khat pra izaya ning kong khat pra ayu ka bible ko ali te to ngi ya sat nialem ong utrai la ki pop jong pi ki long ki ba saw han kin le kat ka yor la ki saw bu tho kin long kum unyu lang bran ka tin ka jong uble ka khat shu yangi bangin wan sha ka jing pen khoi yala de balai uble u khat yangi bangin wan sha ka jing pen khoi ka daw ka long ba uble jongi ulong u ba khoi tu khat yangi ru bangin long kita ki ba khoi u khat yangi ru bangin long kita ki ba khoi nama uble ju la sha ya ka jing pom khoi ha ka por bo jisu kiu halor ka ding na la ban pet ya u jisu ha ka to ka por takada u jisu wang ablay balay me e no enga kadaw ko long ba u jisu kit ya kapok ka jongi dei na mar ka takadaw ba ublay la ban fet tik kum jo hi yang nga ba dia pi ladangi long kita ki balat ngit ha ka jinglong pop ka jongi lada ublay la ban fet yangi kamot la ban kurku yangi dei na mar kata kadaw ula pha no yo jisu ban wan ban yap halor ka ding na ban yap na ka benta ki pop ki jongi ban yo ban pen ko yangi ha bangi nget yo jisu ha bala sat yangi da kasnam ko jong u jisu balai na mar ba ublei jongi gun yangi bai ban chu e kum to han re ba uda kwa e ban kur khu yang nga ba dia pi dei na mar kata kadaw ba u khot yangi sha kata jing pen khot na mar kata tien jong ublei ka khot balada ngiwan u jisu un yo ban ya sat rengkat bat ngi hakmat jok ublei bat ngin long ki bakhoj bat habangin long ki bakhoj kamut ngin dan benta bat ublei bat habangin dan benta bat ublei kamut ki jingkur khu ublei un yo ban the ha ka jing em ka jong nga bat ka jong phi namar kata u khot yang ngi sha ka jing pen khoj namar kata nga kwa bangan ong ye phi balada phi dang ba mi ki jing bam ki ba jopo ki ba ja khlia wan ha khamat jo jisu ha ka jing du wai un se ya sai rengkat bat phi le se phim pat light no kwai phim pat light no cigarette phim pat light na ka kian phim pat light ne ki jing per khat ki jing mot ki ba ja khlia la ne na ki ba pet yi ki film ki ba ja khlia bat kum ta ter la ne ki jing amai ne ki jing ania ka ba penja bo ka ba penja khlia ka jing em ka jong phi wan she u jisu da ka men se baro wan da ka do no baro phin salat ublei un sepen khoi ye phi ka bible ka ong kum no ka ong kin sa le kat ka yor la ki saw tho kin sa long kum unyo lang bron wan ha khmat cho ublei un sepen khoi ye phi man la ka sngi wan ha ka jing duwai phi tep la da phi long ki ba khoi ka don ka nong ka ba khraw ba nga la experience ba ya kani na mar ka tanga kwa ma phi ru phinyo jing kurku ngam kwa tang ma nga bangan yo jing kurku nga kemen ba bangan ye tho lem sheki we ya ka e ka banga nga ya lanti banga da kwa e ba barro phinya yo benta ya ka e ka banga nga lamat bat nga kwa ba phinyo hampalat ru ya ka banga la yo nga kemen palat nga doni ka ka mensim ka bang nga doni ka jing kemen ka ba kraw ha banga yo i ki breu ki ye yo blai nga kemen hadu kata ngadap da ka jing kemen ka ba kraw nga kwa ban ong ye phi don ki breu ki ba ong tang ka kiat la ne tang u khai ni bat kum ta ter ki ba kham sniu te hen re u kwai te lele te hen re nga kwa ban ong ye phi la da phi bam kwai ngam ong ba phin le du jok te hen re la da phi bam kwai ki jing duai ki jong phi kim kiu stat chabanang kan slam ba la da phin duai la da phin duai nam ta ka yeng ka sem ka jong phi phin slam ba ban yo e ka jubab don ru teng don ru ki judging duai ki ba phila ban yo jubab don ru ki judging duai ki ba phimla ban yo jubab han re lada phikiar lot ki jing bang ki ba sne wat u kwai ru phikiar nga kwa ban ya tho ye phi ba ki jing duai ki jong phi ki long ki ba stat ba ki ba kiu stat lada phim ba yo jubab kata kamot kampat dei ka ya te han re lada ka dei ka benta ka ba ublei un jubab kamot un jubab be te hen re lada phi dang bam kwai pat wat ya ka ba phi dei ban yo ka jubab ru han re phin nom yo ka jubab kan slam ba
namar ting ting don kibriu ki ba kim yo lut iki juba paro khoi te henre ngas ngotho ba ha bang adwai am te kibriu ko ba start ba ha ban dwai henre ha bang adwai ki jing dwai ki bang adwai ki kiu bi wat shipneng ha bang adon kam ai ru ngapan be no try ru uju ayenga te ka ka bang adon kam bat ngajupan ru da ka jing ngotho da ka jing shampang om de ba ubleu ai shupan gulmar mashupan bet henre ngara pan da ka jing start da ka jing shampang ka ka bang adon kam shisha bat ki jing duai jong ar ki long ki ba kiu be vut shapeneng nama bale ngaju ya le ban pen khoi mat bat man sim wat ini ki jing mot jing perkat jing tharai sniru ngaya le ban kiar wa ada ka dei yang abang tharai ru ngam ju tharai lai stam bang lai ida ka khmat la jong te kemot ngalanget bakalong kumta bat ngar sapen sngot ho e kita ki bang ade ban pen sngot ho henre ban chu perkat sniu hi ngam ju perkat te ngakwa bangan ong ye pi la da don na pedeng jong pi ki badang jabo ha kanu kuno ka benta la kalong ka bakin jamet ne ka bakin jaman sim ne ngakwa ban ong ye pi wan cha ublei pen light wan da ka do nut baro namar pun ki priyo ki lat mu da ka met da ka do da ka jing lahi ban lat ya ka kiat ting ting ki la lat ar bana lai bana ting ting hisnam ar snam ru henre ki ngok biang henre kita ki ba wanda ka jing du wai ngak kwa ban ong ya pi kin light bet war kin light bet par don ki bri ki ba ong bada e ka kiat te kamot haban e khndiat te henre kita hi ki ba wanda ka bor ka jong ublei da ki e ta hisin e rum julele re henre kita hi ki ba na ka bor la de te ki haban penduna khndiat henre kita hi ki ba e da ka bor ka jong ublei ki la bet ban e namar kata ngakwa ban ong ye pi be shaka jing pen khoi khnang ba ki jing duai ki jong pi kin long ki ba kiu stat ba ublei un yo ban kurkhu ya ka jing em ka jong pi namar la pi long ki briu ki ba le khoi ara ki wan ki briu ki ba po hawan wan ma chong ha jan jong pi nganget pi nam la sha lai stang ki te ki ba don da mun sim jong ublei kila ban sha te henre ha ka ju ka por hi ublei jungi ru om la sha te namar ba ublei jungi pa ulong ublei ba ha ba la sha ru pa pa do try ban wan ba pen khoi engi de na kata kata ngaru wa ong ye pi wan sha ka jing pen khoi yala de bat man sim wat nom hun ban em ka jing em ka ba pen jabo yala de namar ka jing penjabo yala de hi ka penjot no ya ka mensim bat kata ka jing penjot ya ka mensim ka man ra e ka jing kerku nadu nang ni na perthai bat shadu bakut jongan ni ka perthai ru te ni pet pat menta wan sha ka jing ya slok bat ublei ini pet izaya southway ka dukhat ka beningkong wan sha ka jing ya slok bat ublei izaya southway kan khot ka beningkong ka tin ka jong ublei ko ongkum no to ngap no jar hak mat jonga to ko ki deulen nong bat ki kinja ben riu ken pen thamai yala ka bor to kin ya wan hajan onda kumta to kin ya kren to ngin ya wan lang cha ka jing bishar ka tin ka jong ublei ka khot yangi bangin wan sha ka jing slok ka bot wan ban ya kren bat ublei habo ong ban ya kren bat ublei kam da de e tang ba phi duwai na ka benta ki jing don kam ki jong phi lane phi duwai na ka benta ki lok ki jong phi duwai na ka benta ka perthai baro ko we te henre kani ka jing ya kren kam pat kut nang kata phi ha ban don ru kata ka jing ya kren ka balong tang ma phi bat ublei tang shapang jong phi bat shapang jong ublei na ko an pin shlori phi khnang ba pin sngot ho ya ka sur ko jong ublei lada menta pi don parlok pi ya ba ba itu parlok jong pi bat man la ka sngi pi ya kren bat i kamot pi tang shu yo sngo ka sur ka jong i pi la sngo tho ba oi de i parlok i jong ai de ta kum ta hi lada pi pen belien ban ya kren bat ublei ngan ya tho e pi pin sngo tho ha ka sur ka jong ublei ada ukren ha kanu ko poro pin sngo tho ngari ka priu ka practice ba ban ya kren bat ublei bat ngakwa aban ong ye pi ublei jungi kumba ukren haki por ki balalet no ukren ya no yo samuel ru ukren bat ublei jungi kumba ngilaya kren ukren ya no ukren yo noah ukren yo abraham bat kumta terter te don ki brio ki perkhat ki oni bas ha ki por ki men shwate ublei ukren renga kwa aban ong ye pi hadu menta ublei ukwa ban kren ye ki brio tang ba kumba ngalo ong ye pi menne bangi di ban long ki ba khoi te kamot ngin yo ban ya kren bat ublei lam da kumta ngin om yo ban ya kren bat ublei te yele ban ya kren bat ublei
ngaju ya keren bat ublay kum ba ngaya keren bat pi kum ni ngaju ya keren bat u bat habang keli jing keli ujujuba bet wat ujuba kum tu kum ba ngalayat hu e pi ba ngada don na pedeng jong pi gi ba pos niu phim sungut ho e jing pos niu te haba pi la ya thu ki don ka to kan ne gi bala fu ni nga ki ba ya thu ngatang shi ong jisu kamat kum no kan ne te uru ulaya thu ya nga ya ka jing mot jong ka ta jing pos niu te ngaju ya keren bat ublay na ka por sha ka por habang adon kami ke ngaju ya thu shu te teng uwan ban keren direct teng ukren ha ka men sim ka jonga teng uwan keren ha ka jing pos niu ka jonga Henry Ukraine bat ujuba bat te ublay jongi ukwa yang nga bat ya pi bangin ya keren Omday ba ukwa tang yang nga marway Henry ukwa yang i baro ko Henry teng kibrio kila syukut no tang hapapan ha kapor ba kiduway Henry kajinya keren personal ru pi habandon ba ublay pila bani keren ki ru keren bat nga practice be hakanu kono ka bentaru pila ban keren te hakapor pi duway pila penkut ru Pikran kanyo ublay ong try yo ngalak tumbak lakren map yang ngalong tang kabriyo lan ngalong tang ubriyo kren simple bat te kemut ublay usngot ho e kata bat unang hikaye pina ko kapor sya ko kapor kumno ba pin kren bat ublay bat haba pi ro yo ublay ru haba pi kren yo ublay kijing ruai kijing ro kijing duwai karukum puli bible ka jo pi par ro kan long ka ba kiyo kmat jong ublay ya leban penmelin bat ban ya keren bat ublay kwa ba ban ya keren bat pi ada pi man la kasi pi ya keren bat ki kun ki jong pi sarai ublay kwa ban ya keren bat pi ublay kwa ba ban ya keren bat pi tang ba bon ba ki ublay kim ju practice ya kane re practice wa ju ong ngam nang ban keren bat ublay kum ba pi keren bat ime i jong pi kum ta keren bat ublay nga ju keren bay dan nong hikai manu ru ya nga man ba ngala sedang ban syakri utrai man sim ublay hi uju hikai ya nga bat day namar kata kadaw ngar ngakwa ban hikai ya pi ngakwa ba pi baro pinya keren bar ublay ngam kwa tang bang ngamar wengan ya keren bar ublay hende ngakwa pi baro pinya keren bar ublay pin suk ba ban ya lenti ublay ujuan ya ku yang ngai ki beri bat ha bang pulih ka tin ka jong ublay ru uju hikai yang ngakum no bangan hikai pat ya ki wei namar kata ngapun slur ya pi baro ba pin long kita ki beri ki ba snow tenat pa ban ya keren bat ublay tene yat bet chakak ting ya pa biang chakak ting ka jong ublay te wan na ka benta ban penhun ya la de ngine pet Isaiah san pusan ka dekot ka beningkong san pusan dekot beningkong wan chaka benta ban penhun ya la de ayu ka bible ka ong kau komot ka jing perta jar ubat sliang to wan cheki bat uta ubom dan sbai wan thiet bat bam wan ken to thiet ka wan bat ka dot klem sbai bat klem dot kane kade kata ka jing penhon haba pi di haba pi sliang ka penhon ye pi bat ka dot ru kata ka jing bam ru kade ka penhon ya ka met ka jongi bat ka ohno ka dot ru bat ka wan ru kade ka benta jong ka jing penhun ya ka mensim ka jongi te kendak ngan pensyai shwa halor jong ka ni ka wan namar ba don ting tingi brio ki sngot ho bakla ba hai ka ni ka wan te ka ni ka wan kamdek ka wan ka tu ka bade hapo wan store yo phi perkhat ka ting ka jong ublay ka sya ban di wan te hanre kamdek kum ta namar don ting tingi brio ki sngot ho bakla ka ni ka tin ten re ka ni ka wan hanre ka ni ka wan kade ka tu ka bau jisu uju pendan kam bat ka baki khon kristan hado menta ki pendan kam ha ki balang kade ka tu ka wan te ngini pet chapang ka ni ka wan ka ba kam de yang i bangin di ngini pet na u Isaiah kalenong ka ba san do khat pakhat we Isaiah san khat we nang ba pinsyai san khat we san khat we ka ting ka jong ublay ko ang kumno kordet ya kita ki bakhi dang stepan be ya ka kiat ki basa haban damit haban da ka wan kala penshit ya ki pi ka ting ka jong ublay ko ang kordet em ya kita ki ba ang kumno ya kita ki ba haban da ka wan kala penshit ya ki te kalong kordet ya kita te kani ka wan ka debet katu ka pendan kam ya utiat te
Nginom ya pet shibun ki dekat Bible namatkan sakta kapor han repin dapat Exodus kal nong kabakat ar ka dekat kabakat san pin lap hang tu balakang ban pinon kami utiat but dei tang katu ka bentah han redon shibun bha ki benta ti kani ka bak kletiat ti ka de kani kan kata ka ba kaktin ka jong uble kalakang bat kata kawan ka bala kletiat kalong ka aka ka bom de yangi bangindi te han re kani ka wan ka ba hakani ka benta ka kren jong uni u izaya san pusan ka dokhat baningkong ka de ka kinja umso ka ban penhon te kani ka de ka jing khat ban penhon ya ka matsiem ka jongi te leset don na pedeng jong pi la slem pi la long krustan te henre phim don ka jing hon ha ka matsiem ka jong pi ngakwa ban ong ye pi wanda ka dot nut baro sho jisu phin yo e ka jing hon ka ba kinja matsiem pi i bon ki brio ki penyap no ya la de balai namat bom hon ki brio ki baton ka spa ka pau ki don ka family ki don na dong chatong te henre haba kim yo e ka jing suk haba kim yo e ka jing hon ki penyap no ya la de te henre ngakwa ban ong ye pi kita pat ki ba yo try kita ki ba one show try ki ba one show jisu da ka mensie baro ka dot no baro la ka jing yo ka jong ki ka long tang khendiat re ki hon ki bon ba ki brio ki ong ya ngakam no ki ong haba ngapet ya pi nga I hun bat dei tamba ki pet nga hun chi sha dei na kata kadaw makwa bat ong ya pi tang la da pila ai ti lut ya la de ho jisu pin yo e ka jing hun han re ba ka spa ka pau ka ser ka rupa ka laban ai jing hun ya pi kanam la ban ai jing hun ya pi dan le le ru em namar kata la da phim don ka jing hun haddu menta ngakwa ban ong ya pi wan show jisu da ka men siem baro ba da ka do no baro pin yo e da ka jing hun ka ba kin jaman siem mani thu ye pi shapang kini ki brio ki bom hon kumno pin I thu kini ki brio ki bom hon pin da pet thu bahai kini ki brio ki bom hon bat sayit yala deru pi sayit yala deru yo pi don kum kani ka jat jinglong te wan show jisu kini ki brio ki bom hon pin yo I ki long sniu jinglong bahai kini ki brio teng teng kini ki brio ki bha palat bat teng teng pat ki sniu palan I thu menno ki bha I thu menno ki sniu damon kila bahasa bapalat damon pat kis new siya bapalat balay kilong kumto namar kim doni ka jinghon hare ka tin ka jong ublay ka wan dan comes by bagin tiet iki jan kina bagin tiet yaki jingbam na kabanta ka ni ka met ka jongi ba kitu ki ya tiet iki kwai ki ya tiet iki khaini ki ya tiet iki kya ki hapan penlut ya kasbay taru ki penlut ban ngam ong ya baro ya ki bathet kwai thet kia thet secret kum ta ter henry ya kabam kadi tengi ha ban thet la ki khaw ne ki shini ni ki jan ki net ni ha ban thet te henry ni thet ba te kani ka jing khot ban thet ka ka jing thet ka ba kinja man sem ya ka jing pen hon kam tan kam ngi bangin pen lut sbai kada ka jing thiet ka bakin jam sin tang bangin chu wan bai ho jisu balai phe wan ho jisu ha ba phi don ha padeng ka jing pom hon ka man sim pon ki priyo ki penyap yala de ha ka shisngi tep ha do kat no ki priyo ki yap kini ki ba pen I ha ki news bat kum ta kini ki de tang ki tu ki priyo ki bala long ki bala khampau per thai ba hanrai ki bariam ju pen pau kim da pen I kata henry ki shudon tang ka jing tho apa ka sensus takada step baha ka shisngi haduk ka no ka jing pen yap ya la de ki brio balai namar kim don ne ka jing hon balai ki mi ki jing ya ka ja ki yen ki sem namar bom don jing hon hisin ba pi hon jai judan jing amai judan jing atem hayen hasan hisin bom hon ka mansim ka mi ka jing khiu khaw ka mi ka jing amai ka mi ka jing ya bat kum ta tar dei na kata ngak kwa pan ong ya pi wan sha uji su on pen hon ya pi lai ruai ka to ka jing ruai matang uji su ubala pen hon te na khot ya pi baro ba pin wan sha uji su ba pin yo ya ka jing pen hon te ini pet pat menta wan sha ka jing khawai jongka gospel wan sha ka jing khawai jongka gospel na Lukas kal nong ka bakhat saw ka dekhat ka bakhat nyo Lukas khat saw khat nyo kakti ka jong ublek ong kumno bat ulapha yala ushakri syakapor kata ka jing khawai met ya kaban ong
ha kita ki bala khot to wan naba la pen kre eki baro kani gari ga jing khawai jong ka gospel wan she ga jing khawai jong ka gospel pis ngo tho ha ba ong ka jing khawai ha ka jing khawai ni ngo tho ki don ki jing bam ki bapang ha ka jing khawai dai te henry don pat arbenta kini ki jing khawai ki don arbenta kini ki jing khawai te ngaku aban ong ye phi ba nga la julet yeng khawai te ki don ki yeng khawai ki ba ki shupen kre kam to malumala te da hun than da bam te ki don pa ki ja yeng khawai ki ba da pen kre hado kata ba da bam ro pidas ngo hun hado kata te na ka benta kata ka jing khawai ka bakin jamet ngam ong ye phi ba phi dai ban let ne phim dai ban let te henry na ka benta ka ni ka jing khawai jong ka gospel ngaku aban ong ye phi ba lada pidon ha kata ka jaka kaba kata ka jing khawai jong ka gospel ka long ka ba bang shisha hadu kata kamot nga ong ye phi ba wat pensap ka por wan kum sha kata ka jaka mentah ha ki YouTube channel PUI ki pon ki ba ai ka tin ka jong blai kamot kata ka jing khawai jong ka gospel phi de ban long rang ba phi de ban san ba ka jing long man siem ban phi de ban jiet ha ka bakin jado ngam ong wat namlet kitu gi bom ai ki jing bam ki babang henry ha ka bakin jaman siem nga ong ye phi penlut por ha kitu ki shakri ki ba ai kata ka jing bam ka babang na ka tin ka jong ublai kata ka jing khawai jong ka gospel but wat nam sngap tang hiteng sngap lut baru khat wat nam sap ka por lada pi let che ka yeng khawai lada kitu ki ba ai hatu hapo yeng khawai lada ki ai ki jing bam ki ba pang phi kwa ban jet lut ban bam lut ban mat lut ki jing bam baru khoi nga ong ye phi ba kani ka jing bam ka ba kin jaman sim ru ka ba phi yo na ka tin ka jong uplai nga ong ye phi kat bam pat kot wat nam plip no ya ka YouTube ka jong phi wat nam sange pet hadu banda kot phi yo ma chi won ka jing ku ya ka met nge kwa ban bam lut ban mat lut balai phim kwa ban mat lut ya ka jing ko ko jong ublai ka ba ublai alang ba kita ki shakri ki jong u te petken ki ba kum kino kita ki shakri namar lada ki shu ai be simple kum to tang ka tin ka jong ublai long ko ba bam tang ja suda te ombang te ngam ong ye phi phin pen lut por kum ha kita te henry pet ki ja shakri don pun ki shakri ki ba ai ki jing hi kai phi la san phi la rang ba phi la hi ban bishar kita hi ki ba on ra shi shai ta ki jing bam ki ba bang ba phi sngo tho ba ka te sha ka ta ka jing khawai jang ka gospel nga kwa ban ong ye phi penlut por kum ha kita wa nam penlut por ha ki ai jong ta ni ka por thai henry penlut por ban wan cha ka ta ka jing khawai jang ka gospel bat phin yo ma chi pon ka jing ku lang ba ka ta ka jing khawai jang ka gospel ka ba kini ki shakri ki jong utrai ki la pen krep ha dilapan krep ha hado kata ya kata ka jing bam bat ha phi bam ru phi hun ba ha phi hun phi yo mat ru ya ka ai phi yo mat ya ka jing khu ha ka man sem ka jong phi te ngin ya pet pat menta ba ngin ya pet jing pen pau ka lenong ka ba ar pu ar ka dekat ka ba khat nyo ar pu ar khat nyo jing pen pau ar pu ar khat nyo ko ong kum no tiêu mình xiêm bắt cái tắc nong lệch kurem kia ong to wan bắt uta uboyo sngo to ong to wan bắt jar ubasliang to ai un wan bắt jar ubamon to un chim a ya ko ka chik em ngi long kita ki nong lệch kurem yo don nap deng jong pi mano remano bahadu menta pimpat wan cha ujisu ngakon ngi long kita ki nong let kurem bat ngi khot iki nong pop baro ba kin wan phem ton kam ban penlut ya ka spa ka phau ka chopi wan tang ban shu shakri u mani u nget u it ho u ngi ru ngi khot ya pi wan shaka jing pen em ka jong utrai bat naka benta kitu pat ki balawan makwa ma phiru phin long kita ki nong khot iki wei pat ki men sim ki bakordor ban wan shaka jing pen em wan ka tien ka jong uble ko ong kumno to wan bat ubo yo sngo to ong to wan jar ubasliang to ai un wan bat jar ubamon
jar upaman wan shimla jiet kerpang to yano hanre lakhot ya baro bangada kwa e ba phi baro ki bampat wan che utrai pinda don chi shai ta ka mon ba phin wan che jisu dan kam ban penlut pisau dan kam ban penlut spai wan e tang ban chakri ya utang ban nget ya utang ban mane ya bat la da phin wan ngin ye pet Matius pra khatnyo Matius pra khatnyo ini pet ayu ka Bible am pra khatnyo Matius pra khatnyo Prakhatnyo bakunta on pendep ya kata kabala ong dau izayau nong ya tholupa udo ong uhi uda shimti ke jingkrau jongi bat ulaba no ya ke jingpang jongi lada pinwan on ba no e jingkrau ka thoi ke jingpang kabala ban khia kabala ban slam kaba kibriu la slam kimla shuban ya la ka de ke jingkrau kaba kinjaman simla na ka jingkrau kaba kinjaman wan hau jisu un sapen kia epi ong kumno ong ba un chimti ke jingkrau jong pi bat un ba no e ke jingpang lada pidon ke jingpang kapakin jamet lani kapakin jamen sem bat lada pidon kanu ka jingpang wan hau jisu lada pi wan un chimti ma uwi ki e parokon un pen sting shisha yangi namar bon ki breu don teng ki la that palat na ke jingpang ka jing hitom ru nga ong ye pi wan che u jisu pin yo ma chi bon ka jing ku na u jisu wan by simple wan by na donut ka basngor kum banga ha banga wan che u jisu nga wan ka donut ka basngor banga yo ma chi bon ka jing ku na ka ta ka jing wan ka jonga da ka banga wan by da ka basngor ha ma jong uplay na mar ka ta nga ong happy one simple but one snor pin yo ma chi bon ka jing ku tenga ngai pi yo jing ku kindiat I jing kai te to uplay un yo ban ku pi ye ro itrai